Ka Khasi Hills Autonomous District Council kalahir biang klam shong thait ban kanrai ki dukan bar jella hadin ka jingyo jingtip ya ka jingjele ki bar jella hapo ka hat icha mati East Khasi Hills District kate ki jingkra dukan bar jella kala long hinin ka sngi ka nyo tarik unai wing ar hajar ar phaulai tang maria pendep ya ka jingkanrai ki dukan bar jella ha hat majai katba ka jingkanra kadang ya UCM ka council uba penya sing sim ulakan mau ka jingdon ka kunhun hakate ka jaka kabla sho la bom yu samla lor shai nyota kat hadu ba unda do e yala ka jingim handrai gite ki bar jalla runar kim shim la don shu hakate ka jaka haka yo icha mati hadin bakila kenria no shiki wei pat ki jaka ke blas dang ban sengyo bat nakaliang UCM ulap tha ki pulen bade ban thwet yeki he e ki don bade ban kemi ki badon kti hakate ka kamrunar sho pen mensau briu yu samla lor shai nyota hakate ka jingkenra hakahat icha mati ladon katu kat ni dukan bar jela bom don kot dan sla ki blasha khang kherdap no bala hukum bakin penbiang ikot kisla shwa kapor balabu UCM haba keren shkilat pathai khubor bla kentu iki nong song snong ba marjan ka icha mati baki dei ban long ki baslur ban mi shakhman ban le trai ki kam hari lajong bat dei ban be ki bar jala kumba ka council kala shimkhia manta bat bakin shimti hi haka khai ka pateng om ban shu ailat haki we ki khla jan na kaliang jungi la dan sahang ni po icha mati kan kaya yo but nakaliang ka council ni lawan dekat bagi yang in charge yang ka taxation dekat ke enforcement the officers but ni nakaliang ka council ni penparu jingkemen mentas ni la yo ban pendap ban one checking inspection ni kini ki artli ki jaka kamtam ki jaka bodon hapo haput India Bangladesh ta kadeka po shnong majai bat hami chamati tingi ai khuble kerpang ya gajing ya don lang jing senran lang nakaliang SDPO Java Sora Civil Division di SDO naka ai khuble kerpang ru yaki samla jongkini ki artli ki kenhun sang bhalang ka Khasi Students Union abla mikmat dai president buat nakaliang ka HANM abla mikmat nakaliang finance secretary badai jongkini ka Southeast Khasi Hills ini ak leker pang yakiru balai don lang bat minadu namajai hadu ni chamati te kuman shpen kemau ka jing wan jongi mentaru ban hersa hani chamati kalong shibenta kumban kemau yakawe ka jingja bangim dei ben klet halor ka jingsha shimno ekamensim balului jongwei usamla uba naka kenhun seng balang KSU dang kendat senamenta utadi usamla lorsha nyota te kami hak kami kini ka jingja ya kebala sha penensau bat hadu benda dekut kamensim hangni he kini ka yo ya kebakila mi kini ki pelajat kita khar ki babun bat kila bom penensau hadu benda klat no te kani kam pat shimla kelet nak jumut jumkhat jungi but dei halor kini hi kimat bakini ki samla ki wan ban long jelang nak menta ki babun ki daw de siki issue ki bakta hijab benrio haba khamtam baide khai khabar ka jing wan khai bi an jo ki bomdei ki trashnong but ka ba arpat ka jing wan tre but buhai shnong de ki bomdei ki trashnong ka ba ki don kam let's say ya ka labor license but kiwi ki kot islam but khamtam ru kini ki bon khai ki bomdei khasi ki don kam ya ka trade license te ka jing bom bit bom biang kini ki kot kisla ka ni i bakalong thurmor bha karukom trekam hakini ki than but namat ka taw nakaliang jungi ni wan her mentasmi but nakaliang jungi la batha iki officers jong ki council ki yo superintendent jong enforcement ki inspector badation ni ka than sini ka area baki deban one ban penlong ya ka regular checking but inspection hoi ni sutu bakum council ni mat chibun jing e habe de baka jingdon ki staff le se ka manpower ni duna ba ni don tang kumban ru phongut tam e ki enforcement tingi dang tulot ba ka jing trekam te wala ka taru da kumnu ngin treshtom ya ka ba ngin shim kya habe de kini ki
mat ki ba kausan ba kum council nginam ailat ba ki bar jala ki chuan ban yo rungkhle tani ban yo ban le trai ya ka khai ka pateng hang ni bat ni kenturu ya ki pat khasi ki jungi lada ki badan na po ka hima sora lani na ka ilaka maulong bat na kiniki area ni na dong na khan siki para dok prasnam jungi lada ki don ya kasap seban khai ki don kasap ban net business kini ban wan ban le try hari lajong ndai ban ailat ikiwe namar ba ngiru nginamla ban shule kumne hakiwe pikijaka jong shari nongwe ya kabale se ban shule bu tang iwe dukan red ru singinamla ban yo tengah so ba kentu ba kin ngin be ya kini dah ka bangin kini ya ka kam ka jongki kata ngin kini ya ka jakpo jongki lada diki ba dia madan lada diki ba shong dukan lane hakanu no ka business su ngin be ya ki dah ka bangin kini ka jakpo jongki te ngakentu ba iki badan sap hikam khai pateng subahawan syakanika dong kanika thain bakin sedang ya ka kam bat nakal yang jungiru ngin yo ban ya kersyam nam ki babon ki bentah blishwon Ikla man